Kekenhun jang kibri bedon kejing duna gitu khatmet akasan tarik mentau benai no pra arjar arpuar kiladawa na ukur tong keseng kongres uba S Osborne Karjana ba ude ban pan ma ba arpu sau kenta halor kejing keren persya jong u ye kibri ba duna du khatmet hakwe kejing lang kabla long hamau mara habakren chiklat pathai khobor u president ka Khasi Disabilities Association uba Starwin Karjana ulai thu ba ukur tong ka kongres na soyong uba Osborne Karjana ula keren persya e kibri beduna du khatmet dakaba ula bagi pat bak bedon jing duna kotmet kim kot bor ban chim minta ke emlang salang namar kim ui kiduna ke bor yo sngo bor berkat bat kiwe de nalor keni kedau kidawaru na kaseng kongres ban ne AA persya ini kurtong namar bola kren ben bat kren tok met persya iki beri beduna kotmet ha kejelah ye ki pres barok kumju ye ki parok jongi ki bangiawan naka kenhun jong ka Federation of Persons with Disabilities kaseng ka kenhun jong ki seng ki ba don ki juduna khamet ba pher te ka jingwan jongi hamne kalong ba ni sno persya halor ka jingkren jong uwe kortom na ka seng kongres na soyong constituency ubanya aire nga ka election araja aratulai te ka jingkren jong u kalong ba kibut hato ni jujit mo ye kirang ba shnong kiba matla kiba kelut kiba menangkren bat hakata kapor ulakan menjur lu ba om dei banjit kum ye kita kadau kolong ba kikim nam satia bantrekam te halor kani kejingkren jong u kakta ba yengi kibri kibne juduna kan bat ru akat kum kejing su thu jongi ru kamut kene kejingkren yo ula penkhen ru ya ka an RPWD akar aja kan ri namar kane ka an kayan kane ka an jong ka sarkar India ka bala ai boringi kibri judra met banye don bentalang haki imlang salang bapher bat ngindei satia ban sya penhiar kerdan tang nakadaw baka jinglong duna dukan met jongi te halor kata te ni sno persya ajur bat nga pensyai ru haling ba hakani kapor ba kibri juduna dukan met hapok Khasi jentia kibun ba kibalong rang ba snong sekretari snong ba per jo snong te wat mentaru namar ba ka sarkar ka pentri kam ya kali ka RPWD araja kan rio te kali kamno ngawara iki ya kali ka kopi ka bangiyo na po ka district social welfare kabala aibor kabala thung ye kibri juduna net haman la kisnong ki dei bandan bit way ha ka committee jong kisnong person with disability ni wan hanai ya yo lang ban pempau jusno pasha ajami ya jikren jong iba Osborne Karjana mulai nong ban yang election ada IMC barangnya jadi ini adalah baru ada Starwin Karjana di Presiden John Khasi Association ada John Kate General Secretary John Khasi Association pun juga no yakin sesuai dengan Mikhail Evaluation Official dari Presiden antara dan bentar ke kong betina lindo nanti ba Minister Kabul ane jiwa na jani lang pala jingsro kajoni kantane manawa ba ini ba bakran ning ba ka krap ta khobol ya jing bongla jongki breu na jokhanna ban shimlanta ke nang sarang ka bala wanra ya jing do mensen hajoni ban ka joni ro misno sejo ado ta ta kana jikran ban mission kmi nanti ba ko breu bayan ban yakon election bukan tempat ini kita kibarat ta sisa ni kong kibreng jangan khanna ngawan hang ni ngaru ban penpau ya kata kajing snow kajungi kabangimla ban pediang ya ka kaba iwe na candidate jong aso yung constituency ibalah keren halor kata kajing bamla jongi kibriu kibadon jing duna haki dukot met ban kentup lang ha ka imlang sa lang lani ban yashim bentalang ha ka imlang sa lang
te kalalong hi kumbai I ba saruni long ba na penkenya ka RPWD Act ajar khatmriu te hot ni kwa ya phi ba kumba phila kren hi sekilat pathai khubor halor kata ka jing bomla ka jungi banya sim banta ha ka imlang salang ni kwa ro ya phi ba phin panmap lingba ka press namar ni snyo ba kani ka jing kren jong phi kala kta yangi but ni day ki breu we are human being but ngam ong hang ni ka wei ba lada phi ong bangi ni day ki breu ki badon jingduna ha ki do khot met nga tharai kani ka jing kren ka jong phi ka ba phi khlem prakhat shwa ba phin kren ngiru ngila hi ban ong ba phi ru phi don jingduna hi ha ki do khot met kata tharai phi yo snyo phi lat ban kren phi la ban yat ban yeng Henry kata ka jing kren jong phi ka ba khlem pan prakhat shwa ya phi balada nga kren kumni ka kta nem yo pat babun balang pat kata no oi phi ba phiru phi don ubriu ba jingdun jingduna ki do khot met kata phi lele tharai phi don ka jingduna ha ka bor prakhat jong phi omde shu tang ha ka bor yo I ne bor yo snyo ne bor yat ne ka bor kren tikani kade kawai kabana kapor sa kapor ngala ju yai kren ha ka bangi ong ha ketien nong way ka human environment kat banang mi kisngi ngayo I nga shem baka nang sniu ha ka imlang sa alang ju khamtam ha ka jala Meghalaya jungi but kani ka jinglong jingman jong ki brio kata ka human environment ka bang baha ka bang pensu tenat ka ba nga tharai kala sedang shwa nalarumpe ladam de baka sedang shwa nalarumpe balay kan spread lani balay kan sapriang ha ka imlang sa lang bar ka balong sisya ka ka ba lakta bahaya ka imlang sa lang ha kini kisni ba mentan le si kin don ya kata ka jing snyo ba ini ba ila aklet yangi ka vote jongiru kalong ka ba important kalong ka ba syongkhia kalong tang shi vote phin job ru philayo banbat yu ulah kam sensyar tekani ka de ke na kaliang jonga kabanga kwa ban ong bat sngo bahaba ni dawa ya phi ba phin hap wan ban panmap yangi la kumno hapo ka arpho saw kenta